Kastap ke bawah, bat ke bakaman ya pi ki hep ki berat, baroh ki bapet ya kini ka program, Jingiaseng Khynnah Balang Presbyterian Mawroh, link ba ka YouTube channel Nongkren Balang. Sa sisian pat nga ai ngu U Blei bangila ban penlong ya kini ka Jingiaseng Khynnah, link ba ka online service. Ban ngin sedang ya kani ka jingiaseng da ka bangin ya ruai lang ka jingruai ka ba arpo kendai na ka khot jingruai khynnah. Don nong pen u ba it ye yang u it yang u it yang ki pop jong u la map e shisha na mar bu it yang u it yang u it yang ya kata ngate pha u it yang u it yang Jisu u it yang don nong pen u ba yai wat yang u wat yang u wat yang ya ki khynnah baroh u khot sngewbha ale tu wan bat nga nu it yang u it yang ya kata ngate pha u it yang u it yang Jisu u it yang don nong pen u ba su mar yang uri yang na ki jing e jing shi tom u ya da Jisu uri yang u it yang u it yang ya kata ngate pha u it yang Jisu u it yang Hakani kapor ngin yo apat ban puli na ka ktien ka jong U Blei bat hadian kata ngin yo ya ki jing duai ti hab baret snngap bat shash kor bha ayu ba ktien ka jong U Blei ka ong hakani ka step ngan puli na ka shithi ka jong U Jacob kalenong ka baningkong ka khot ka basan bat ka ban rio snngap bat shash kor bha hab baret Henry lada unu ru napi uduna ka jing start tu unpan na U Blei uba ai kluot ya baroh bat ubam keno ben ti on ai ya kata hau Henry tu unpan ha ka jinget klem da artatien ai ru namar uta ubada sngo artatien ulongken kum ka jingat pelung ka duriau ya ka balabe da kale bat bala penshat genting tu U Blei un kyrkhu ya ka bapuli bat ya ka bashash kor ya ka ktien ka jong U kina ikhamat jong U ha ki jing duai nginya duai ku khpa jong U ba beneng ngimla atrai ba ye khlam da ai ngu ya me ka jingdon lam don ringkat ka jong me ikini ki sngi ki bla let no ka ching im ka jong ngi yo e ya ka sangti ka bodon bor ka jong me atrai ka bayalam ye ngi kum ki hep khynnah ki beren Jisu ba ye ngi duai ru na ka benta ka ni ka jingiaseng ka bangila ban penlong ka jingiaseng online atrai yarap mame ko pai ka wei ka benta ka bamangingin siyo ban pendap kan long kat kum ka jingilam umen siem ujong me atrai kyrkhu khamtam ka khubor ka jong me atrai limba ka shakri ka jong me pen kentang ya ka khubor atrai ba ye kanu ka ba in kren ko pa ba ye kan long shisha kat kum ka jingilam umen siem ujong me ba kan long ka jing hikai na ka benta ki hep ki beret ki basong halaki jong ki yeng ki sama atrai ba ye khaba ki snngap
bat ki sha skore kani ka khubor ka jong mi atrai shikentien ru ko pa ngi duai na ka benta kani ka rui ka jongi ka brangdan ha pedeng ka jing sha lon shop jong kani khlam atrai ba iet ngi duai te pa e ka snam ka jong mi atrai ba kan pen khia kani ka rui ka jongi bangin yo lat na kani ka khnyang jing pang atrai ba iet khnang bangin yo ban em ko bangi de ban em ha ki por ki ban shwa atrai ya lam ya ka jing em ka jongi ko badang sa ros la ju kani khando Mawroh ki pop ki jongi ki bamangi ngi ju pen sngosi ka man ka jong me na bai ki ni baroh ngi pan ha ka teng Jesus Christ nong pen em jongi amen Haberet Hakani kapor ngin yo asngau ya kaktien ka bakut ka jong U Blei lingba imis Rihunshisha lingdo Nongpiur Dikum ka jingpen itu imis Rihun idai idkhot jong ka balang Presbyterian Mawroh jongi hangni but Gipriang sngewbha ya pi Miss Rihun syakani ka Jingiaseng ka jongi bat nganget ba U Blei undon ban kren lingba jong pi hep beret nga kerpat ya pi ba pin sngewbha ban snap bat shashkor bha ayu I Miss Rihun idan ban kren hapdeng jongi nga kerpat ya I Miss Rihun ba in sngewbha ban shim yala ka jong ka benta Hakaba menengkong ai kublai chairperson iba yalam ya kini ke jingseng ringkat ba kini ke nong yalam ba ki khot ke Jingiaseng Khynnah ngai kublai U Trai jisu bala penla yang kini ke por bangala banwan ha kini ke yang bakut kentang jung ke jongmi ban sam na kubor na ketien ke jongmi sha bangin ya chkmat ngin pendam jing dwai Kupa jing bam neng sim patrang ai ngu ime ke jing le bha ke jong me trai ke jing jing bamala ke sngi trai don kat ne ke por trai bangan sam ya ke ne khubor ke jong me trai ai bor nga bangala ba ke ek bami ne shindur ke janga ka long da ka jing pensat bor ke jong me trai map ik pop rangkang jing trai teng jis nong pnem jing amen te ka khubor ke ban sam ni ke por trai ki hep ki beren ke de ke shapang ke jing le bha ngitip baroh ke mut yu ke ne ke jing le bha ke mut bangi le bha ya no wala ki long ki beduk lani ki baruspa wala ilong iba rit lani iba heru habang ile bahai no ngim ju ap ya ka nong ba ki weiru kin le bahai ngi ti habang ile bahai no ngile da ka jingkemen da ka jing sngo da ka jing sngo sarong te bangin tip kham ha shu kin ki jing le bha ngin shim ko wei ka jing tu khana ka bana ka bible ka bangila ban shem na U Genesis lenong balai pinyo khot ba lai pusan ter te hanya tu khanai pish pang we somla u bakrteng U Joseph u bala le bhai ki hinmen jong u watla ki la le ben u menchwa tingi tip ha menchwa ba ki hinmen jong Joseph kila di U Joseph hakinong Ishmael te ha ko we kapor uni U Joseph ulakla long uta weu bakrau uta bapet ya kari Egypt hadin ba usim jangkari Egypt ula yo ka wei ka jing po snew but ya kata ka jing po snew new Joseph ula batai shai ka ting ya kata ka jing po snew ba new usim Egypt ula kamen baru ong tang uni balong ubastat but ngan ai new Joseph ya ka wei ba unpet ya kanika yings ke jonga but sin shar halor jangka ti ula ong U Joseph to pet mame yaki but to sin shar mame halor janga ti to sim ula ai bor kum tai U Joseph but hakwe ko por ni U Joseph lo kla long ula ke jing ke bapohu pahai ke besuk ke basan hapedeng ke burom kiwei baroh kila burom yu Henry hakwe ni Joseph ula benyau but ulak mau ya lau kupau Jacob ya ki hinmen khamtam yu pararet jong u Benjamin ti ladon hakawei kapor hakari kanan bat kata ka jingkerdu ladon ka jingkerdu bam hakata ka rikanan ti ki hinmen jong u hakata kapor kila perkhat banlet wat jeng bam syakani keri Egypt habakum kata kapor lawan kiriu pla syakata ka yings im hakaba U Joseph usyong usa kilawan khamat U Joseph kila dem haki kijat jong Joseph ki ong ngilawan na keri ka bajengai bha shim hap slap hangta bat ngim shim yo na kata kijing bam ru ngim don ka jing kerdu bam ka jing kerdu di hangta kapor da thung ru ummi shu ti ngira ru kapisa batang tang khandiat ban thi tang khandiat ijing bam ngim don
Tiu Joseph ula pet bahaya kita ki hinmen. Ula long hakata ka mensim ula ni ngasngo kumba ka rukum keren ki diki hinmen janga. Le mnum tu kini ki briu kini ki briu ki diki hinmen janga. Ula kli le mnu la le kli bet ki hinmen jang Pidai ki ba na piwan. Kita kirang baru ki laong bai ngi ade sipara bat ngi don weu para hayeng. Ka kerteng jung kalong Benjamin. Te uniu don bat ipa jengi. Bat kata ka kerteng kalong Jacob. Te mas nyok sngo kumta Joseph ula kenden. Ulong ani ki dei shisha kita ki hinmen janga. Le mnu hajing sha te ba mas nte bedi ki hinmen te bandingi te bang bala le ben kum tang long bai ni ngan le mnum tungan pensitam be yakin kan ai ba me ki le mnu pat hang ta kapor Joseph le kumno ulaong ngade upara jong phi Joseph ti ki hinmen jong kila le kumno kila sngo kila kendet kila shapting le kumno yo pensitam yangi Henry Joseph shim la le kumta Henry ula pentengen iki Ukraine iki bat uong ru U Blei ula le bahaya nga shibun ngarungan ai bam lem ye pi but kira uni ko ba uni jingbam ra ye pa janga but wanyalam yo Benjamin but baroh ma pi ki bahaya don hayeng baroh wanyalam lu chani but syong bat sa nu rengkat bat nga ti unu kini ki hinmen da ka jing kamen kila le wud ki men le shaw yo kupa but Benjamin but kila wan sa lang but Joseph ha kata ka yeng ti hep ki barin Kaya kaktin U Blei kamut ban ong hang ni, kalong ba U Blei, ulong ubo pela, bat uplan lupa ya ke jing jengi, kibriu. Ngim jutip kaya ke banja la syai, la shisngi, ngim jutip Henry U Blei utip kamha, man ki senjam jengi, utip la syai nga, ini ngan pen le dakone ke wei ke kam, kan ini ngan le dak wei ke kam. Ngim jutip kaya ke ban saja, Henry U Blei ulatip lupa. Ti U Blei umju ino engi. Kibriu kiba ya kendo ni kiba kendo iki jing la ni kiba sha leben ju no engi takada ngim ju dei ban sngi ngim ju dei ban le keliang iki wei la de ki le ben maki yangi ngim ju dei ban le keliang ngim dei ban shap tieng ni du jing kermen ru la da don shubo la da ngi feel haki exam ngim dei ban du jing kermen hen ringin try hadu bangin dala U Blei utip khambha yangi bat hakawei ka singin sayo ya ki jingjom ngi dei ban le bha ngi dei ban siu keliang ya ki wei da ka jing le bha da ka jing sngo bitar ne da ka jing sarong hen reng in le bha ki habang ngi le bha ki ngi ru ngi kemen ha ka jing jengi bangi la le bha ka wei ka kam ya ki wei pan ti ngim dei ru ban le ka ba pin sngo si ek mi pa ngi dei ban pin sngo bha ngi dei ban le bha ek mi pa ngim ju dei ban sat la da ong komno ru ngim dei ban ong ngim le ra ka tu ngim dei ban le ban ong kum ta hen re ngi dei ban pin sngo bha ban ngi dei ban le bha ek mi pa bat kham tam ki ba haloru ka ktin U Blei ru ko ong ngim ju dei ban le isi ino wat la ki long ki beduk wala ki ba jaing kanu ru syubu dah kendu halenti biki ba jaing kanu ru ngim dei ban nyoben ngim dei ban ong si ini ba jaing gumne ngim dei ban le kumta ringi di ban yat bet ya ngi dei ban le bhai ki ba ngi dei ban sngo sarong tetang ini kentien ibaren burom jong Blei amen Ngapen pau ka jing sngongu ya Miss Rihunshisha L Nongpiur na ka benta ka tu ka kubor ka ba ilawan ra ha kani ka step ka kubor ka dei shaphang kata ka kubor ka ba kraw ba heb beren ka ba dei por ru ka dei shaphang ka jing le bha ka kubor shaphang ka jing le bha but nganget pilas ngap but sha skor ya ka tu ka kubor ka ba Miss Rihun ilawan ra ha kani ka step Miss Rihun U Blei undan lem dan ringkat bat pi kyrkhu ru ya pi pinang yoi ka met ka phat ka bakot ka bakia kham tam pinang la ban shakri u hala ka jong ka balang ngapen paru ka jing sngongu ya organist Mr Phil Bonwell nong siet bari nong elam jing roi Mr Meban Riki walang tu U Blei undan lem dan ringkat bat piru kyrkhu ya ka jing ka jong piru But heberen menta ngin yo ban lum no ekijing aingu tinga kerpat ya pi heberen ba pin lum ekijing aingu shi jaka ban ngin sayo yaki ban pen kentang
Dong ina duai. Yin pen kentang yaki jing ai ngu. Ku kapa jungi baha beneng kumni ngi wanra kini ki jing ai ngu ki jongi ki bangi yo lingba imei pai jongi kyrkhu yakini ki jing ai ngu atrai bakin nak ban penyar ya kalama ka gospel ka jong me om tang hakani ka jaka hakari ka jongi henry kiwei patru ki jaka ki bang pat shim la ithu ya me atrai ba it pendan kam ya ki ku pa shim me atrai ba it shala di hi sngoru ku pa ki jing dwai ki jongi ki shakri ki baret pat ki bapam kini baroh ngi pan hakar teng Jesus Christ nong penim jongi amen. Heberet katung ilapoi syaka benta ban penuai no ya kani ka jing syakri ka jongi ha kani ka step. Ban ni sngot hu ya ka jing dalam dan ringkat ka jong U Blei U Blei lam ya kani ka jingiaseng ka jongi nadu ka bersedang hadu ka bawai no. Bat ngin penuai ya kani ka jing syakri ka jongi ha kani ka step da ka bangin ya ruai lang ka jing ruai ka balai poar da ka khot jing ruai kena. Bat hadian kata ngakerpat ya Mr. W.D. Sangkli ibalong ru irangba balang jong ka balang jongi hangnie ba in sngewbha ban ya ka jing kyrkhu penwai. Ladawan shu Jisu Jing men on pendam Jing sngewbha ru un ai ha jing sngeu si san Ladawan shu Jisu da shi shangan so da jing it u yai khot nga baret badoh Ladawan shu Jisu jing dwai ru un ngam yun it ya nga shi sha pop jong nga un mam Ladawan shu Jisu da shi shangan so da jing it u yai khot nga baret badoh Ladawan shu Jisu un buten ya nga un ya lambe ya nga syarika bapa Ladawan shu Jisu da shi shangan so da jing it u yai khot nga baret badoh hagi jan ko pernai ngin ya ken dolang ngin yo iya U Trai harika jeng syai Ladawan shu Jisu da shi shangan so da jing it u yai khot nga baret badoh Bawai no kene ke jing syakri jongi kum ga Jingiaseng Khynnah Balang ga jame to kyrkhu ki baroh bangila pendep bat to da air ga jing ai ga badap biang ga badap karhai ga jong trai nong penim jongi Jesus Christ ga jing U Blei pa na bom jikut lam jing selok bahun batiang ga jong mensem khoj ai gini ki bor balang away Blei kin chong kin sa rengkat bat ni ka Jingiaseng Khynnah Mawroh hoi bat ki para khna jongi kaleng perthei ki badam ki basyakri ame minta syaduk bom jikut ru amen.